Hadien ka jingujor na ki artylli ki shnong ba la don ka jinghuri hura ïa ki jaka rep bad ka jingpom pathar ïa ki khlaw ki btap hapdeng ka shnong Saba bad ka shnong Mushrot ha West Jaintia Hills District, na ka liang Chief Forest Officer ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, u Ma F.W. Blah, ne ka sngi u la leit hiar hi da lade ban pynïasuk ïa kitei ki ar shnong. Ha katei ka sngi u CFO u la pynlong ïa ka jingïalang ha ka jaka ha madan Kia harud jong ka wah Myntang. Na ka liang ki nongïalam shnong baroh arliang ki la wan sha katei ka jaka ryngkat ki paidbah nongrep bad ki arngut ki dolloi kiba kynthup ïa u dolloi ka Elaka Shiliang Myntang, Ma K. Sangliang, bad u dolloi ka Elaka Raliang, Ma C. Lyngdoh, na ka bynta ban ïa pynbeit noh ïa katei ka jingïakajia. Nga kata lei ne nga mai la. Ngam shah la. Dok khok ini bah jini staff la i wan ini em ïoh training. Khana ki dei khoi dei. Em batai ki kaman leh, kaman leh, kaman leh, kaman leh, bah kaman em ni ha Jowai em se long. I tei da. Te ka te de sñiaw thok phi nong i mih jingkulmar ka tu. Kam phi ki nongrep, pa master. Tang, wa ïoh hi i man, mandol kam ngani ong phi she. Ni hali ma. I taw de rep kam te ma. Ong phi man na ta man. Mem ïa, sa i te wa em khloi se tai. Te ong ïong kla khloi se tai, ong nga se tai ïong ngai thaw. Ketun hat i klam ïa. I daw, daw thok i chepi wa. Pynbeit daw phi wa. Pynbeit biang. Nga ka te bok jingkyrpad. Ïoh de rep budui thaw snem. De ïoh phi ne sa jingthung tep i la. La jong. Ban ong hap ne sne pa ne i khloi chnong ka te hap ne. Nga ka te oi phi ka jingkyrpad nga i chnong suba. Nga te. Apa i ne wan re po chnong suba. De ki sa nyong rim suba hok. I hok Blai ka mnem oi ka. Wan thaw rep la daw kam te klam te ne. Leh chwa ki te ong phi. Leh chwa ki te. Te kani just khit i lad bai phi thok office. Kam kata u da rep ki pisa da ki phaw snem. Wa khajia nang kat u snem. Kam te man just khit kat kam klam ni rong ba chnong te ne ong mi. Ong mi khi u man ngi jing khajia man u yo dep rep itu pynhe dep te rep itu rep itu. Just khit kani la ka u poi ka jing sa thok jumut. Ma ka te ong pai la da rep phi to ai ta lu ne da rep pisa la kat u da ki phaw snem. Te tang wa dukan tu ma. U leh mi chwi chwi pynhe mto. Nga phna phi ko te wan ra i ka jingïasuk. La u da rep bru da ki spah snem da ki phaw snem. Nau ong phi kita dem hoi hoi ka te mot. Nau poi ko ka jing e ko te. Hynrei ko jingem kam u heh chnong dep klam ne ong wa ïa phi man ki jia wa to wa rep ki pynheh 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 ki. Te te na ngam nga ka lo yong ka elkar liang lang ong. Da rep sa ta di yow lang. Tam ïoh sa ka chnong suba ka da kam kan ka thaw ro gu. Te mot ong e pa na pynheh de. Itu da rep le ka thaw snem ta ta rep ngi itu pynem kam. Tang pynheh mhoi de. Ka te u poi ka jingïasuk. Te la khang ri rep phaw snem da ki wat nang ini hadien chi ka tu ani aw ri mot. Wa jingla lo ti yong i kam ki nongshong chnong. Chem iwa to wa ki nong Mawshrut da wan rep ki, wan rep jubor ki khlem ïoh jingbit ki na i kam ki nongpynïaid yong ka chnong Saba. Te katkam wa ïoh i ka area ka boundary line yong i. Mynchwa ha jingshah sumar ïa kani ka jaka chini man ko ha jingpait yong sli yong ka chnong Mukroh. Hynrei hadien ne te wan Mukroh da wan ki da hem ki ki deiñ ki pra ko po to pynem kam ki da hem ki ki waroh chwa u e ki i kam ka boundary line. Te hadien ne te ïa klam ki waheh ki waheh chnong ki wa chwa ïa nga da wan ïa klam ki wa ki nongpynïaid yong ka chnong Mukroh. Da ïa sñiawthooh jingmut ki lyngba u Dolloi da ïa e ki da bhah da bhon ki ïa i ïa u pud u sam ïa u boundary line yong ka chnong Saba. Naduh u snem 2001 da e ki i ïa kata ka hok ka kynti ka yong i kam ka chnong Saba i ïa u da khol kani. U lyngkot i sla leh da biang da e ki i na ka liang ka chnong Mukroh. Te ha juh i por wan te na ka liang i kam ka chnong Saba wan ïa chem i u wa ka District Council wan da e ka District Council i ïa ka map ïa ka registration da e ki i ha u 31 tarik bnai July snem 2013. Te ni te daw i kat ka man katei i kani ka pud u sam yong ka chnong ka thaw i mengkwah i ka kam private. Hynrei kwah i ïoh lei bynta ki khon yong ka chnong ka thaw waroh chim bynta lang ki. Ïoh deiñ ïoh praw ki, ïoh thaw rep thaw riang ki neibhah i man i border hini. Kum ïi i li rep wat i Karbi leh nang khang ki i. Li rep chi thaw jok bam i mynchwa. Te katni i mban se i hap ïa khun i hap e lad responsibility i to ka hok yong i hi nang wa ïoh i khun i ti i rep lum rep kba rep kho chini. Neibhah lada ki nong Mawshrut ïa kane ki i hini i khun yong chnong ka thaw ïap pai. Bha ka Assam la kdong ka i. I tang i pud sam yong i ka chnong ka thaw ym ïoh i pynem kam i kam ki nongshong chnong kani da ïap i khun i ti yong. Kat kam te i na liang ka chnong ka thaw shisur shidur i kwah i pynbor ïa District Council sngewbha, pynbeit noh, lai noh katkam ki kyndon aiñ yong District Council. Ym hoi ñiaw shiliang ki, ym hoi leh u ïoh beiñ ïoh khoh ki i. Neibhah u da man i kam ki shnong ko shong sha border. Kat kam te nga ong kyrpad ïa District Council wow e lad ki i hini. Kat ïa ka shnong ka thaï ong i sngewbha shim khia smat ki khnang wa lait kane ka huri hura mih na liang ki nong Mawshynrut i. Neibhah ki nong Mawshynrut ka man nga te mynshuwa pan ki dei pan rep ki. Man hadien, man da tip ki da ïoh ïa kane registration, man da tip ki da e Mukroh i, ne te daw ki kwah ki u hem dui thaw khlem da ïoh jingmut ki na ki nongpynïaid ïa ki shnong ka. Kat da kam te nga na liang yong nga ka u heh shnong ha kane ka por nga ïoh ai khon yong shnong ka thaw da ïap thngan ki ïa tum ïoh thaw rep ïoh thaw riang da ki nga kyrpad u ïa ki nongpynïaid u to u pait ïa ka khyndaw u chi sngewbha ki u him kat ka hok ka kynti u to ïoh yong i hok ki da ïoh ïa ka map kat kam wa da dep register ki i. Da e ki i ha kti yong ki dei u burom ïa ki e ki i, i leh chim ïa ka dei burom u pynemkam hok ïa ka katkam ka rul ka aiñ yong ki. U Chief Forest Officer ka GHADC u Ma F.W. Blah ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor u la ong ba kane ka jinghuri hura ka la mih na ka daw ba don ka jingkynnoh na baroh arliang ba ka don ka jingpom pathar ïa ki khlaw bad ka jingpynjulor ïa ki jaka rep. Hynrei u la ong ba kane ka jingwan ka jong ki ka long halor ka nongrim ban pynïasuk markylliang ïa kine ki ar shnong. Jingwan yong i hini mut wan pynsuk. Te kani da ka sngi wan kong wa dang ïoh ïa chem ngam ku itu ki warep ïa phi na poh Saba, poh Mawshrot. Da ong ki wa kwat ki da jar i thak i put i sam ki. Mana dep ki da ong ïoh ïa u lai sorbi ong kwat ïa ni man i wa hap poh ni ka map. Khnang ong ïa pynsuk ïa ki, pynsuk ïa kini ki wa snong ni pyn ar thaw ki. Te kani ka thaw ka ïing hini da hap sha elaka sha Myntang. Te shaitai hap sha elaka Raliang. Te ïoh phi ne man te khut i wan ar Daloi. Pa Daloi Raliang, pa Daloi Shnong Myntang, u ki heh shnong Pyn-ar. Mawshrot u heh shnong Saba. Te da ïoh phi kam tu wa lai tu man po hei tu ong ki man ngam te, man ngam ni. Ha. Hynrei ni kam ka sngi kam ka ong ka sngi kam ka ong ki wan demonstration. Wa kaman u leh ne ni khmat o wi u leh jar jar i thaw yong ki. Te ïa ka ten hadien i ten ong ki kaman u leh i wan i wan da chong heh si committee man da wan ka report tang wa kani tu tok ka final ma kani dang sdang. Da sdang ne ni, hadien stiaw da dep hak kwat i ki da hadien ne te da sdang biang. Ïa ka te o tip ani wan sket i wan sket. Man ka te em gu ong em patah hi. Em gu ong che i na do warim em gu jingthoh jingtar heh kam tu. Te ïa kata man em jingthoh jingtar heh kam tu tang nga mih ïa ka u officer wa pdiang hini ïa ka executive committee wa ïa u rai ïa sa.